Na ka liang jong ka office jong ka KTP Synod Sepngi, ngi ai khublei ïa phi baroh ki para mynsiem kiba lah ban ïohi ïa ka khubor kum ki Synod. Ngi don ban pynsngew ban ïathuh ha phi shaphang ka jinglong jingman, ka jingai ïa ka jingshakri kum ka Synod lyngba u pastor hangtei hapoh Delhi. Naduh ba ka KTP Synod la phiah ïa ka ha ki artylli ki Synod, ka Synod Mihngi bad ka Synod Sepngi, bad la pynlong ïa ka KTP Assembly. Ka KTP Assembly ka la pynbeit ïa ka Delhi bad ïa ka Vellore, la aiti ha ka Synod Sepngi ba kan ai ïa ka jingsharai ban buh ïa ki pastor ban peit pura ïa kine ki jaka. Ka Synod Sepngi naduh u snem 2010 la ïoh ban leit buh ïa u pastor in charge ban peit ban sharai pura ïa ki Khristan kiba don hapoh Delhi. Bad naduh kata ka por ka Synod ka la shu pynshong ïa u pastor ha ki ïing wai. Hadien nangta ka Synod ha ka snem 2013 la long ha Balang Jaiaw, ka la ïakut ban wad noh la ka jong ka jaka ban thied, ban ïoh ban shna ïa ka ïingmane bad ruh ban pynshong pynsah ïa u pastor in charge hangtei ha Delhi. Hynrei kita ka jingpyrshang jong ka Synod baroh kim pat long kam haduh mynta. Ka Synod la long ha ka Balang Lyngkhoi ha u snem 2023. Ka la ïakut ba ïa mynta yn shu thied noh tang da ka ïing, khnang ba pastor in charge hangtei Delhi un ïoh ban shong ban sah. Bad dei mynta u snem ba ngi ainguh ïa U Blei ba kum ka Synod Sepngi la ïoh ban thied ïa kawei ka flat hapoh South Delhi, ïa kaba ngi la ïoh ban plie bad ba kan long ka jaka kaba u pastor un shong un sah. Ba la pyndep ïa ka jingplie ïa ka ïing ha ka 21 tarik jong u bnai August 2025 da u moderator jong ka Synod, Reverend L D Nongsiej. La long ka burom ïa U Blei bad ïa ka Synod ba ngi la ïoh la ka jong ka ïing hangtei ha ka nongbah jong ka India hapoh Delhi. Bad ruh naduh ka 22 tarik jong u bnai August 2025, u pastor ba peit ïa ka jingïaseng Khasi Delhi ba shong sah noh ha kane ka ïing. Ngi kum ka KTP Synod Sepngi ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei bad ruh ngi ai ka jingsngewnguh ïa baroh ki para mynsiem kiba kordor, naduh ki riew shimet, ki balang, ki district, ki presbytery bad ruh kyrpang ïa ka KTP Synod Mihngi, ki la ïehnoh synñiang kylluid sha kane ka fund ban thied ïa kane ka jaka. Bad mynta ngi don ka jingkyrmen bad ka jingangnud ba ïa mynta hi ngi dang ïoh tang kane ka ïing ba ka long ka jaka shong jaka sah jong u pastor. Hynrei kyrmen skhem da ka jingisynei ka jong U Blei, ha ki snem ki ban wan ngin ïoh ïa kane ka jaka ba ngin ïoh ban thaw ïa ka ïingmane ban pynlong ïa ka jingshakri Blei ha ki por baroh. To U Blei ka jingsuk un kyrkhu lang ïa ngi lang baroh namar ka burom ka jong u. Amen. To kumne ngi don lang hangne hapoh baranda. Shuwa ba ngin ïoh ban rung lang shapoh ban ïoh ïa ka jingshakri, ban pynpaw ïa ka jingkyrkhu, ban pynpaw ïa ka jingkyrkhu. Kum moderator jong ka KTP Synod Sepngi, kum ka dak ban pynsah jingkynmaw ïa kiei kiei baroh ba U Blei u la kyrkhu ïa ka Synod Sepngi ka jong ngi. Ngi lah ban ïoh ïa ka ïing, ngi ïoh ban plie ha kane ka sngi. Ngi maw long kum ka dak ka ban sah kynmaw ïa ka sngi bad ki mati ba U Blei u la kyrkhu ïa ka Synod. Te kum ka dak ka ban plie ïa kane ka ïing ka ban sah kynmaw ban plie ïa une u tablet ïa ka por. Da ka bor jong ka KTP Synod Sepngi, ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba U Trai, long khlieh ba U Trai ba U Syiem jong balang, ïa plie ïa une u maw ban sah jingkynmaw, namar ban pynkhraw ïa ka kyrteng jong U Trai pateng la pateng. Khasi Jaiñtia President Synod Sepngi. Khasi Jaiñtia President Synod Sepngi Delhi Society. Ha ka flat number kaba 6058, ground floor, pocket 6, sector D. Santushti Apartment, Vasant Kunj, New Delhi, 110070. Inaugurated by Reverend L D Nongsiej, Director KTP Synod Sepngi, on 21st August 2025, in presence of Reverend K. Shangia, Secretary, Reverend N. Road, Executive Secretary, Reverend S. S. Majaw, Trust Member, Reverend S. C. Dengan, Trust Member, Reverend L. Jana, President, KGBSS Delhi Society, Mr. R. P. Warjri, Secretary, KGBSS Delhi Society. To God be the glory. Ngi ïeng ha khmat jong kane ka jingkhang ban khap ïa u ribbon bad ban plie ïa kane ka talang. Ba long kum ka dak kaba ngi plie ïa ka ïing, ngi ïoh ban pyndonkam ban shong ban sah pastor uba kum ka Synod Sepngi ka la phah, un ai ïa ka jingsumar bad ban long pastor jong phi hangne Delhi, ban don ryngkat bad phi ha ki por baroh. Ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, Blei U Khun bad U Blei Mynsiem Bakhuid, nga plie ïa kane ka ïing ha kane ka por. Bai thap kti. To rung sha ka khyrdop ka ïing ka jong U Trai ryngkat bad ka jingkmen lem ka jingai sha ka kam ka jong u. Ngi ïa phai ha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, Trai ba u khlieh jong ka balang, la pynïoh ïa ngi kum ka KGBV Synod Sepngi ban don ha kane ka baranda jong ka ïing kaba ngi ïoh ban plie. Ba ka long ka jaka kaba u shakri pastor u ïoh ban shong ban sah. Bad ruh kumjuh ryngkat ka ïing ka sem ka jong u bad ka jingïaseng KGBCF nangne hapoh Delhi, kin ïoh ban ïa don ryngkat ha ki bynta baroh. Bad kumjuh ki lah ban don kino kino ki jingïalang kiba kyrpang namar ban pynïaid sha ka kam jong ka jingshakri ïa me ha kane ka jaka. Ai ba ka bor Blei ka jong me kan ri kan sumar kan ïalam ïa ngi nangne shakhmat. Ha ka kyrteng jong U Jisu ngi pan ngi buti. Amen. History jong ka Khasi Jaintia Presbyterian Synod Sepngi, kaba long ruh kaban sah kumno na ka Khasi Jaintia Presbyterian Synod Sepngi Delhi Society bad kumjuh ruh ïa ka KJCF Delhi. Kaba ngi don ka long ban ai ka jingmut ïa U Blei na ka bynta kane ka por kaba ngi ïoh ba ngin pynkyntang ïa kane ka ïing, ïa kane ka plak, ïa kaba ka Synod ka la thied hangne, hangne Delhi. Ïa ka liang jong ngi, ïa kane ka por ngi ïa don moderator ba la leh ïa ka jingkam. Ba kata ka long inaugurate da kaba ïoh tablet, bad da kaba plie ïa ka jingkhang jong kane ka ïing, kaba ngi ïoh ban bun support. Ngi don i Pastor Shangia, iba long secretary jong ka Synod, iba long Reverend L. Nongrut, iba long executive secretary jong ka Synod. Ngi sngewbiaw namar ba i Pastor T. W. Jun Thabah, iba long senior executive secretary jong ka Synod, ka don ka met ka thiang. Ngim lah ban pynlong ka thiang. Ba i la phah ka jingai khublei kaba kyrpang ïa phi baroh ïa ki bok. Ban phi sa kynmaw ïa i u duwai. Te ka program ka la long kumto, nga kwah ban pynkiew ïa ka por. Te ngin ïashim bynta ban wai ïa ka jingrwai. Te ngin sa ïoh ban pule sdang bad ban duwai na i Master Cadet Son Dawpha, i Vice President jong ka Indian Christian Fellowship Delhi. Te ngin ïa wai ïa ka jingrwai kumba la shim ha kane ka jingrwai. A Blei ba khraw kynthah ka kam. Salm 103, Pastor Happy Watri, i ba long secretary jong ka Delhi Society. Shu kwah ban ong Happy Watri, shu kwah ban ai ka thank you so much. Itu, dia pun kam dia ka Delhi Society ni, mani dia. Mani shuwa ban ïathuh ïa phi ba ïa ngi ban sngewbha ba i Bah Watri dang shen i la ïoh ïa ka rank post director ex post, ka secretary ka dei, i la long secretary jong ka Delhi Society. Bun, bun snem. Secretary jong ka Society, long president jong ka AP. Te kumba ba ai kumta nga ban kren. Kren ai kumba ka naduh ko kumba la ni tu di kong ni di kam jong ka Society. Te ngi don pynpaw snem 2006. Kata jong ka society ka la shisnem da sdang u shiteng April 2023 March. Ani sdang i president ba ngi la ai sdang ni ba i dun i pastor wan i ku Synod Secretary, i kam la i siat i kati, i president ba i secretary, i president ba i Reverend Leslie Jana. Pastor Chan. I Vice President, i Reverend Tribute Nongbri, im dang ngi dang kam i sponsor, i ai khublei ba WhatsApp group ne, i dang i wai kam, wai po, i secretary, i joint secretary, i Doctor Nleo M Rimbai. Treasurer dong i Bah Adoran Kongdatron, i Adoran i Madam David Kukia. And ki dan sa sangut ki member jong ka state committee, ai wei ki dong i Bah Bandung. Briefly, i Johnson Dennis Lyngdoh, i Doctor Paul Lyngdoh, bad i Adam Paul bad Salam. Ini kini. Kita di dalam body of the office, but kumba ngi la kham ïa ngi ïa ka society ban pyndep ïa ka jaka sa pastor ba ïa fish ka ka Synod Association ka Synod dan nai December dan ba ïa welcome Synod nai aru la ngi jied ka ïing. Katu ka ri la wei ka ri ka thong ka ba ngi ïoh ïing ka ma tu ka ri ka dera wei wei ka ri ka ïing ka ri ka ïing ka ri ka ri ka ri ka ba proposal ka sha Synod hynrei u trai u ïing ba ka sngewbha ka jingtip hynrei ha ka ri nai nai ka wan biang ka ri ka ba ri la Te sdang hapoh ka ïing, hapoh song ngi, sa te sa. Sdang ba la jong ki ïing ki ba pynban. Sdang ba ïoh ki ba pynban. Try ki ïing ki ba pynban. Te sdang ba la ki kyrshan ïa ka secretary ka society. Ïa ka ki society ka ba kyrshan bor ba ïa ngi ka kynhun ngi phi, ka ngi phi ïa ngi. Hooid ka long lyngba jong ka society hynrei ka jingthmu ka long ha shi ïa ka kam ka pastor ka si jana ïa ka trei ngi ka ka Christian ngi ngi. Pat ha ki snem, ka san snem mynta ka poi ka sa dun ka mynta ka support ka pynsa ka pastor ha ki ha ko ka masan ka long ngi ka ka Kumin ku bad ngi don hi ka jingsngewbha kumba ha hooid ka long ka jaka. I Pastor Reverend Jan S.S. Megam, ba long mat ïa kane ka seng kaba kyrpang ha kane ka por ba mynta ka la dei ka seng pule ïa kane ka pat. Nangta moderator kami, Reverend Timothy, te baroh ki pastor. Ba ki phi lang baroh ka ki ba lang ka ki ba ka ki ka. Ngi kong ne ngi wanrah ka ki ba kyrpang. Na ka liang jong ka Synod Office, bad ka Synod hi baroh kawei. Ïa phi ïa ka Khasi Jaintia Presbyterian Synod Missionary Society, bad ïa ka Khasi Jaintia Christian Fellowship, bad ngi dap ïa ka jingsngew khublei, bad khublei ïa ngi kane ka lad kaba ngi. Nangta ngi wanrah ruh ïa ka jingkhublei kaba kyrpang na u Senior Executive Secretary jong ngi, u Reverend George Tubat. Ha ka jingshisha ki la dei ban wan ma i ha ka jaka jong nga. Namar ba ma i dei ba in charge of department. Nga te dei tang u ba ïarap pynsiew pisa. Te hynrei ïoh ka wan ban nga ka por ban tang nga dap ïa ka jingsngew U Blei ban ïakynduh lang ïa phi lang ha kane ka por. Bad nga nang ai ka report kaba jrong ka ha u snem 2013. Kum ka Synod ngi la ïarai da ka jingïakut jingmut kaba skhem. Ngi da angnud, ngi da rai da ka jingkmen bad da ka jinghem sih. Ngi da ïa ka jaka. Bad ngi da sngew khem haduh katta katta bad ngi ong ba lada ngi don ka jaka ka ïing ka sah pastor bad ka ïing mane kap na ka nongbah New Delhi. Ngin da la sngew than katta katta kum ka Synod KJP Synod Sydney. Bad ngi ai nguh ïa U Blei ba lyngba ka tarik ngi pyrshang snem baroh. Ki don ki officer kiba la ïa shong sait, ki don ki officer kiba la ïa jaka, ïa than jaka. Te mynta ngi ïoh ban sngew ïa ki jingkren na U Blei na ka liang i ngi buh i Reverend Singh. Iba long ruh dei na ka department jong ka cross, dei na ka department jong ka subcommittee kaba dei ka jingkren na Delhi. Shuwa ba i Pastor P W John Haba in wan sha Delhi ka por ba pynkyntiew i Pastor Christy. Pastor D M i ong i dei ruh shong kynti kum ka subcommittee. Nangba phin leit shatei phin pynleit ïa kane ka kam. In shong kynti kum ka vice chairman. Bad kiei kiei ki la long kiba phylla ba moderator secretary wan shatei da u Pastor P W John Haba. Ka la long hi kumba ka subcommittee ka Pynïaid ïa kane ka por, ïa kane ka jingkylli, ïa kane ka tlang hangne, ïa kaba i Pastor Dusty i ong shong ban sah ha kane ka seng committee, i moderator, iba la pyndep ïa la ka jong ka bynta ban kylli, ban pynïaid, ban kylli ban ai ïa ka jingkren ha ka por. I Pastor Mawrut iba la pyndep. Kin ïaid ïa ka history kaba dei ka jingkit ïa ka plan bad i secretary jong ngi, i Pastor iba la ban ïadon ha ka por. Te ka pang eh na ka bynta i nongkitkam jong ka KJPSS Delhi Society, kumjuh ruh ïa ka KJCF bad na ka bynta ki nong baroh ha kaba ngi la ban ïadon ha ka por. Ngin ym lah ban da ai nguh ïa U Blei namar ka jingïalam, ka jingïalam bad khamtam bad haduh u kylli ïa ngi kum ka Synod ngi ïoh ban thied ïa ka plan hangne. Kane ka la long kum kawei ka jingphohsniew ïa kaba ngim ju phohsniew mynno mynno ruh ba ngin ïoh ïa ka plan. Kane ka ïoh ban thied ïa ka plan. Hynrei ka dei ka jingïalam ka jong U Blei bad kata ruh ka shim bor ka ar tylli ki snem naduh 2003. Ka bor ka la slem na ka bynta jong ngi. Ngi la khmih lynti ha ka por kaba i Pastor Rynjao, i senior executive secretary, ngi la khmih lynti ha ka por ka jong ngi ba ngin ïoh ban thied. Hynrei baroh ki lad ki lynti ki jingpyrshah baroh kim shym la lah ban long. Hynrei dei tang haduh kane ka por ba ngi la lah ban ïoh ban thied ïa kane ka plan. Hynrei tang kawei kaba na ka liang ka jong nga shimet ruh nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba kyrpang ïa U Blei. Ka dang dei ka sien kaba nyngkong na ka bynta jong nga bad khamtam bad i Pastor Mawrut ruh ba ngin ïoh ban rung kum ki dkhot jong ka Trust Department. Ka dang dei ka sien kaba nyngkong na ka bynta jong ngi baroh arngut, hynrei mynta u snem mynta u pastor i la ïoh ban don hapoh office. Te hadien ba shah jied ïa ngi kum ki dkhot ka resort committee, ngi ïoh ban ïashong bad i pastor, ngan ym ai ïa ka history, tang ngan shu ïathuh tang ngan ïa ba ngi ïoh ban ïashong ha ka por ka jingïalam jong i pastor ïa ka kham arsien. Ba ngin ïoh ban ïashong ryngkat lem bad i, bad ba ngi sngewthuh ruh ba ha ka por u 2024, ha u bnai December ngi ïoh ban ïashong lang bad i Bah Warjri. Bad kata ka dang dei ka sien kaba nyngkong na ka bynta jong nga ba ngan ïoh ban kynduh bad ïa i thaw bad i. Ngi la ïakren ha kata ka por, ngi la mih lynti ba kan urlong ha ka por. Hynrei kita baroh ki jingpyrshang ka mission la urlong. Te ka dei kumba ong i Pastor Rajaw ba hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingtip ba i moderator jong ngi, ngi leit ban kynti ïa i Pastor Leslie bad ba ngi tip ruh kiba ïaleit lang, ki long i secretary bad kumjuh ruh i senior executive secretary. Bad dei ha kata ka por la ïoh ban ïakren bad i Pastor Rajaw ba i mat kan bha ïa ngi ban ïoh ban shong lynti shuwa ïa ka committee ki sali. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ki met mynsiem bad ki jong u. Haba kordor ngi ainguh ïa me, haba ïa wan la pynlynti ïa ka Easter Sunday. Haba ïoh ban pyrkhat ban seng ïa ka Synod Syrngi ka Easter Sunday. Ban pyrkhat, ban wan ïa ka lad lynti, ban ïoh ïa ka jaka, ban ïoh ban pdiang ïa ka ïing ban pynjah, ban jaka, ko pastor, ban ai ïa ka sha sha ka sha. Wan ban ka long sha ka jingnoh mynsiem, ka jingduh ïa ka kyrmen ka briew, ka jingïaseng.